Ano ba ha? Oh, kumnya. Lamig. Narang puli kini ki di mana bagi advertisement. Balay sila penjenjari ala di. Papinyan kerpang kini. Like link bawang ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat kijing pedna. Bat ki berta ki shula. Link bawang ke shillongadvertisement.com. Kidurki akirinsan social media ki bathat madan ye ke jingkeno bamsap ka National People Party NPP peralam khamat ya ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA kamdei ka balas dang da BJP laong ba Ernest Mori president ka BJP Meghalaya Union da ka penpau ba ka BJP kamdon jinga sha khandiat ru ya ka kam bamsap ulu ong pat bo ngoi hab ye ki jingkento ki bolong ket jimut akirinsan social media ngayu i ka de ka jingsar kuliat jong kibreo ka WhatsApp group habis waktu Modi Meghalaya. Dan nakaliang ngejongi ru ngi lengok ya katu namar ba nakaliang ke parti ngimdon cing tip ayai. Ngi sui ba kisar kuliat kibreu. Ba nakaliang kejongi namar ngidon ke IT cell ngila persang ban jurip ban wat benia. Nai katu ka video kawan katu ka ba kila peni sepangkan ka corruption. Ha. Te ngila persang ban ya wat ngimlap ya ketenrai. Kendiat ngisam ba kidon ki ba syek na pok IT ki jongi ki ong kadai ba originate na si Thain Garwels ba abang la sap mai tu ka jing ai jing kren nang tu ya speech ngasung thu ba korkom kren kim dei ki breu nang ne na pok na state ki jongi kata ka jing syam jong amo ki dei na hitei ki Thain ki bana syapo sya let's say kini nampak West Bengal, let's say nak kiwai ki state, tang bangan ong ipi ya katu ka jing launch ya katu ka campaign against corruption, dai balik nak parti jungi, campaign nak parti jungi. Tapi kuna lihat ka parti pada kupi ba katu ki konten, ki ba kado sepang dari corruption jungi ka amdi government, kupi so we happy di konten satu nama, kita ki balang relate, ba kini ki ba ka BJP, ada ciram cupi ka inisi. Hakaman kong hoy ngadai tang mangahi ba raise out ya kene ka corruption issue nadu akabede bat kene ka district council Bora Arteli ka Giant Hills Council bat ka Garo Hills Autonomous Council bat kumju syafang kini ki central scheme hakabede ba ka Slovakia ngala keren nadu mensyua hakabukut ka sarkar ka menjur bat kata ki set up ya ka inquiry hakalor ka wede ba ka district council da tu ka local edit ka basungsi ado man takas ngi kampat ay ka report ka ba na ka meeting siya ka meeting nga karpat ya u CM kumpu chairman jong ka MDA habadon ka meeting nga ong basngu baban ay no ka report baka day ban pentipat ba no ya ka tu ka scam ka bajia kini at this council ba hakabay day ba kani ka subak yaru nakaliang ngejongi ngila press but uhi ula ong ba ngin set up itu inquiry hakaba kila mention ni kerteng jong itu gibreu but mentang asngo ba wat dia report ru ladep ban submit hakti jong siam tengah asngo ba kade kamram pot jong siam kum tau het jong ka government ba un pen pau no kan chi pai ba kai ka baja halor ketuka benta ka ba ngila kren berbor Ini orang pergi scam di pihak kedua, jika lo satu pihak kedua boleh dekat, atau masuk sponsor macam apa kalau untuk dia masuk pakai skim. Ini kita dalam kini allocation seperti kalau illegal coal mining and transportation of coal. Kadang dulu kini kecing bom icon sen dia ke CBI. Kondok ika inquiry yang ni. Kemudian parti satu kamu nanti cuba push syarikat government, syarikat government, SABan, ya kan, dan CBI inquiry hancur. Hakaman kong hakabede ba kane ka illegal transportation of coal bat ka illegal extraction of coal nga ngayi ba nakaliang jong ka sarkar kisay len berbor ki ong bakam judon hanray pi kalong ka pas ngsi pat ki pat ba haki dukan sya haki yoki hadu ki kren ni kata high command te nga ngabu ka jingkeli kay ngabuk ke jingkeli kan ya ka sarkar ba lada kamdon sisha kum kata ka jingjia
ngam thalai baki pai ba ro ki dut ban keren baka don kata ka hai kaman ha ka ba kini ki trok kit duyong ki yai da ki spatli man kasngi kata ka de ka open secret ka bagi pai ba UI pin kli wat de ki ba shong dukan ne ki ba shong yau ne ki ba yai lenti ru UI tu ki trok te nga ngam sung tho shu ba balai kin ka ja kum ne nga persya ba namar fi karkom le ka tu kurkom le kata ka hai koman ka jimun toy ka le chu taw simet la dei u minister ne u politician ne dei u officer ne kani ka pani ba don kti manor manosil dep changa nga sei ong ba sungwa ban sange namar kani kamwan ra ye ka jing ba ka dei ka way na ka part of corruption but ni doro e ka revenue ha ka state ki jongi umdei tang yu yong ngadang wan na po dalu ngawan po garels ngayu i yang tu dah kispa dikajar teli truk overloading kini ki trailer kikit di une u motion ban supply nak tu export point na po dalu ngadang keli pai ba stong ong kumno kini ki truk na ikiwan ki pai ba ki ong kini baro ki export cepo bangla ta kadai ki ciu nong kepada ka kurur ta nga sowa wala dang idon na po ka coalition nu ngimdei man sangap kan ya ke ega bamsap ngiap ban kedo nga ong ban ru pasdang ru lada kadon kum kata ngiap ban ong ya sarkar bakan sange bakan penbej lem dukum ta nakaliang jongi ru kum ke parti ngiap ban ni perkat kum ke BJP nomor ba juga berbor juga cepat kata zero tolerance on corruption kini ki videos kini isiru belum ban kondam ni corruption ipat ba ya jiro hatu shimba ini videos ke besar plate menta kilong bento ke BJP habu dei bakare campaign balomba zero tolerance on corruption hoi ke dismenta kata ka parti jungi ke yang scam bangi persya ke bamsap we are zero tolerance against corruption but kanuksa ka babawa pi election hadin ke election man la bolong ke election ngi job kajing kersan jungi pai ba kadai bagi persya ke bamsap lem dokum ta ka ba ba ka BJP kan wan ka bor pitip hi ba kongres ginom la ba diele namar ba pitip ka bor pisar ka khlain hanrei ka BJP ka yo ban sensiari ka India leng ba ka mission ka ba ka BJP ka wan ra ngi dei ban pengkhut ya kanika bampong kanika corruption ka bamsap na takadaw ngi job na kaway kapor hak election na try ma kajing ong chong ni u kishore mo person kishore ong ba another 30 years ka BJP kan rule ye ka India kapani ba ula survey ba ula ya deeply ula pet ba badai tang ka BJP ka bala banon ra ka ne ka kajing khut jing suba hak sensiar ka khadar good governance zero tolerance against corruption tengiru ngidon kata ka mission lada ki pai ba ki pediang ya ka parti ke jongi lada ki ailat yangi bangin wan na ka bos sensiar ka bringkong hi ka de katahi ka bangi ka bamsap ngin penduk bandas kum ka soju pai ba keren mo keren ipi ya ka be de ka de ka so pen pa ba awareness mori ko sipo sun ka BJP ko molong ni ki na ka sen ko da ulong agresif ba ya kan issue bolong persyak ini bangsa. Andre mata hadian kumsyukur no hari kecil TJP, chief advisor to chief minister. Kita issues ki kaptuna hija pija te kai gopi dan batang batang kata kecil betul lagi pai ba. Woi minti lese ba lese kecil keren juki kalau ma kini keren baik against the corruption. Fi kata kada ting pustuk bakla jonor nga ya kani ka benta mga sim kum uta advisor yo CM kambrei ka mga kwa mga namar ba i president barim jungiru ibat ya ka post kum vice chairman kata ki ai sebro ki political party hanrei yanga ki ai kani ka post te ngalayo bai kalat kan mani keren mo CM ban penbet ikini ki kam kunrum kanram kum advisor yo CM lara fikir mau hakabedei bat ketika SBT ru dei mga bukren nikong ngaong kalong jingja burom lawan ben inaugurit kat da home minister jongka ri India u Amit Shah bat dia kateru la fon lemba ke NEC naga dona ministry 10,000 crore
Henry ke jing tray kolong buat torti. Hak ba manga ong badai ban pensitom teh ya gitu ki ba inbol ngadu ki engineer hadu ki kontraktor. Ban blacklist su iki. Manga bokren ni kong ni kata.